kablay pi baro kerteng jonga akademi kiling do yang bapiratif hi na itu na kapor ngari ba calaw but akane kapor nga dan berpentip cepi ba ya ka film kapap an pelat ba ha bijus nama ha kanyo tarik jong Januari arja arpuar te ngakarpa di kipat ba bakini pe ka film namar ba kani ka film kandan steo ha te bijus nama but kani ka film ka ba ai jing mentoy sibon yangi kibreu tam ka bayde ka imlang kasalang ka syong man te kajing kerpat na kaliang jongahi kalong ba kipat ba bakin ai jing kersan kumba pila ju kersan yangi kini film balet te pinangi kersan kini film kiban sawan ru ki jongi kumjo te kajing kersan jong pihi kanang ai men sim kino sna film kino ak film ki badan hakane ka jelah ka jongi te kubli sibon kamram ukpa ka yang taman pinpiang ka jingdon kam ketak labiang mo bantai ka yang kesem kam na de baka de ka do snam jonga nreng ala bantai ka tang da ka jing e Pikam in ya kaspa ba pikamai ban yang abad ya imeru ngam jus ngoi e ka jingbuan kan the jong phi namang ladep e je phi nas ngau ba kidak mong kila kwit par na ka jing im jonga Henry kiumat ngam ki bangadep panjau kim parkyang hado menta pilang thik kum yung mambati baret betu be jing syai ka jaka badum kata ka di ka jing im jong phi kat ba kajing babi kampat wan hangi nginom song thu ila kajing sorong ngam kwa bandi ya kalong ringjeng hasni ka jing babi ushen rang ubala biang pura karta kumapi nas ngau ba e ba pinwan na ka jing im jonga một bài ballet cùng phi ngắm xem hết cả nơi cả bữa thấy cứ đọc chinh y phi wan ban ti để tăng ya phi ngarai ban y baro ki long ta si ayom takadaw ngi haban imaman ki ayom klan ay nga bang de ulok jong phi kat ni phile ben yanga kin ma ba phep kit hi ka pop ka sang kan khi ayu kata kapap wad khau san pho kilo dang pa kai terpeng sa kumita lay hikmat ngakap da jing babi kapap ngale kade kami jing im banyo biang